khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Mawlai Nongkwar ka la ïoh ïa u Rangbah Shnong ba thymmai ha ka jingïathep vote kaba la long ha ka 18 tarik u Jylliew 2022. Ha katei ka jingïajied Rangbah Shnong ki don saw ngut kiba ïakhun, kynthup ïa u Bah Moonstar, u Bah Mawshan Singh Giri Hynñiewta, u Bah Lambor Dkhar bad u Bah Wanseng Jyrwa. Hadien ba la dep ban peit bad kheiñ ïa ki vote, la pynbna ïa u Bah Moonstar kum u Rangbah ba thymmai ka Mawlai Nongkwar. Baroh kiba wan thep vote ki long 841 ngut, u Bah Moonstar uba long u nongjop u la ïoh 441 vote, u Bah Wanseng Jyrwa 309 vote, u Bah Lambor Dkhar 56, bad u Bah Mawshan Singh Giri Hynñiewta 32 vote, bad lai vote ki don jingbakla ha ka rukom pyndap kyrteng. Ai khublei kyrpang ïa ki nong Mawlai Nongkwar ni, kiba la wanrah, ki lah ban wanrah ïa ka suk ka saiñ haduh ban ïaid beit kane ka election. Te uba jop barim te don hi, tang ba uno uno uba jop phin hap ïatrei lang hi, ym lah da ban pynshai ïa phi. Te ïatrei lang hi, uno uba paidbah u jied te uba jop, nga ai jingkyrpad ba nga ai kti kadiang ka mon ban ïatrei lang. Khnang ba kan long kaba sngewsuk jingsaiñ ïa ka shnong. Kumne, na ka liang kane ka jingconduct ïa ka election ka long katkum ka direction na ka ïing bishar baroh baroh jong ka Meghalaya High Court, baroh katkum ka direction jong ka District Council baroh baroh, bad na ka hukum jong u Syiem Dorbar Hima Mylliem. Hangne ngi don kat ki para bakhraw na ka office jong u Syiem Hima Mylliem, ki police jong ka Mawlai Police Station, ki press, ki media, ki nongshong shnong ba ïeit jong ka shnong Mawlai Nongkwar. Shuwa ban declare ka result. Ïa kane ka election hi ngi hap ban pynïaid katkum ka kynran jong ka Mylliem Citizenship Act 2007. Namar ka High Court ba don burom ka la ai hukum ïa ka District Council katkum ka order jong ka kaba 2 tarik bnai ba 6. Te khnang ban ym pynslem te ngi la ai order sha Mylliem ban leh ïa ka election kloi katba lah. Te ngi sngewtynnat ba kane ka office jong ka Syiem Mylliem ka la shim khia bad ka la pyndep ïa kane ka kam. Bad nga ngeit skhem ba ka kam ba ka ïa bei ïa lynti kam don kano ka jingthut ka jingmyntoi. Hooid, ka don ka jingappeal sha ka liang council ba ki don na ki longkmie ki ong ba ki don bynta lang ha kane ka election. Hynrei haba ïakren ïa ki legal opinion ba ki advisor, ki legal advisor ba ki standing counsel ba ki hapoh jong ka office, ki ong ba kane ka kam ngi hap ban bud katkum ka direction jong ka High Court. Lada ngim leh kumta ka long contempt of court ïa ka District Council bad ruh ïa ka office jong ka Hima Mylliem. Te ngi ngeit skhem ba kane ka ïa ba ïa bei lynti te lada ka don kano kano ka jingappeal na kano kano ka liang ruh, te ngim lah ban pdiang namar ngi hap ban bud katkum ka kynran jong ka court. Te ngi ngeit skhem ba katkum ka jingpynïaid jong ka Hima ka election ka ïa bei ïa lynti, kam don kano ka jingthut ka jingmyntoi. Hooid, ha ka jingïaleh don ba jop don ba rem, hynrei ka jingkyrpad na ka liang ka shnong, kine kiba shim bynta ha ka election ki candidate, kine ai kti kamon kti kadiang ban ïatrei lang bad u nongjop, khnang ba ka shnong ka thaw kan ïa bei ïa lynti. Ïa sngap ha ka jingwan jong ki nongthep vote. Ka jingwan jong ki nongthep vote ka long 841 ngut. Wat hapdeng ka jingslap jong ka mariang, wat hapdeng ka jingmynthut, ngi sngewtynnat ïa ki nongshong shnong jong ka Mawlai Nongkwar kiba la ïashim khia ban wan shakhmat ban jied ïa la u jong u Rangbah Shnong. Ngi don saw ngut ki candidate. I Bah Lambor Noy Dkhar, i Bah Manshan Singh Kiri Hynñiewta, i Bah Wanseng Jyrwa, i Bah Moonstar Rumlong. I Bah Lambor, i Bah Manshan Singh Kiri Hynñiewta, i Bah Manshan Singh Kiri Hynñiewta ïoh 32 vote. I Bah Lambor Roy Dkhar ïoh 56 vote. I Bah Wanseng Jyrwa ïoh 309 vote. I Bah Moonstar Rumlong ïoh 440 vote. Ïoh 441 vote. Ngi da kyntu sa shisien. Jaja khyndiat. Jaja khyndiat. U Syiem Hima Mylliem ba ka shnong Nongkwar ka don tang u Rangbah Shnong. Kan ym don ka jingsngewpher hangne hangtai, ka kam ka Ka don ka jingjop, ka don ka jingjop. Baroh ki nongshong shnong kin ïatreilang bad i Bah Mon Starlungnong kum u rangbah shnong u jong u shnong u jong phi. Ka liang jong ngi ngi ai khublei kyrpang ïa ki sahngut ki candidate kiba la mih sha khmat ban kit kynta ïa ka kam shnong. Ïa ki polling agent jong ki sahngut ki candidate, ki para myntri, ki basan bad secretary jong i Mamunir ba pynbiang lut ïa ki document baroh. Ki officers jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, shnong ïa ki sahngut ki rangbah kiba la mih lang shakhmat. Te kumta hi ngin pynbna ïa ba kane ka jingkynduh lang ka election jong ka jingjied u rangbah shnong jong shnong Mawlai Nongkwar ka la kut. Khublei shibun.